halo jongi haswa bangin salej sia kas ngi yak bangin yo ban thep ikibut ki jongi ngaso bha man kerpat nam ta jong pi ale baro ngi tur sene khmat sekini ki suki ki bang don ki don ro kato kan ki entertainment kum ki jing ruai ki jing syat ki bangin yo leng ba jong ki khun samla tamar kata nga kerpat pi ale ngi tur sene khmat ka jaka ka bet ka biang na ka ta jongi bangin yo ban syong ngi yo ban yeng ale mentale kini ki suki hang ne pedeng kidang bun kidang lai sobha wan sene khmat te kene kapor na kabenta jongi lang baro ban pediang sobha nang ta jongi ha kene kapor ban pediang sobha ro nam ta kini ki nong yalam ki jongi nga sobha ban kerpat ye Dr. Kekenosi ibolong district president bayin ay ki jingkren pediang na kabenta jongi lang ha kene kapor Lisbon na kabanta jong iba Franklin nongse balong u presiden jong ka blok jong ka National People's Party hangne po jong ka mau kerwat konstituensi ngi don hangne kum ka party ban priang sngau bha ya ka jing doren kat ka jong i sar Preston Tensong ibalong i Honorable Deputy Chief Minister Jong Kajala Mikhalaya Kajongi Badaga juga por balong ru President Jong State Kajongi Naka National People's Party sangi pediang skobha ya kajing pelaj por kajong pi banwan akan ka lempung bangin yo ban pensai ya kinongrem Jong ka election MP ke Mansalong haga khat khandai tarik jong nu benai April. Ngis kmen ya kajing doren kat kajing isar ban nganget ki babun apin jungi ki pat ba nong chong snong jong kaneka blok kajungi bat ka Southwest Kasil District. Ngila yo i ngila tip ban ngila pediang ru ya kajing no seniang kajung i haki bentah ki baper hapo jong nega district ka jungi bat kham tam lingba kini ki artli ki snam ya ka jingya don bentah ka jungi na ka bentah ka college ka jungi ka bangitip ka Snaps College hangne mau kerwat ka mana kaliang jonga nomong isa in sabatai ya ka ka pama i lale lingba ka sorkar lengba kini kisngi ki balai no bat kabangi kmelen tiru sibun ki lengba jong ki sngi ki banwan ban penbit penbiang ya kapule kaputhi hagani ka dong kathain barka district barok kawai kulai sibun sai ka jing plat por ka jong pi bangingat bana kaliang jong ngi pediang ngop ha ya ki kentien ka bapi pin sakran ban pensai pen jong ilang barok ki belewan hakani ka por ngi priang skop haru ya kajing doren kat kajong isar HM Shangpliang i retired IAS officer jong kajela kajungi lingbai kini snam ki blat late no ubalong tengru UX MLA bad ngi sngo kmen sibun bai longru i chief advisor jong ke education department hapo jong ka state kajungi ngilayu i ya ki babun ki jingkla ha ke education sector nadu umai i don hapo jong ka sarkar Ipriang sengop haru ya kajing doren kat jong isa fantin iba lapelaj por bane don bat ngi ngatip bon jong ngitip ilong ilok jong madam Amperin iban long i candidate na ke parti NPP syakani election MP ke Bansalong ya ke bangin sayo ban tap ya ke bot ke jongi ha ka khat khandai tarik ngi sengop menru bangi don apren jongi iba Karnes Sochang ibalong ru EM jong ka district council kum MDC jongi nang ne napo jong ka mau kerwat konstituensi ipriang skop haru ya kinorang kan jong iba Enbin Karaswai ex MDC badi balong ru we ni kinong kersan barat ba jong ka parti NPP hapo jong ka district bat hapo jong ka jela ka jongi idon ki we kiri urang ba ki balong kinong kit kam nadu jong ka parents body jong ka district jong ka blok
kumjuru yaki women Southwest Khasi Hills, bat kumjuru nakamo kurwat block. Ngip tiang skop hai kajing don kajung ki yaki nongkit kam nadu ki primary unit ki sub unit bat yapi baro ki pat ba nong kersan ki bla pelaj por banewan kenang hakani ka jingalang ban ngangat ba limba kani ka jialang. Bala bediang so Subhanam ta jong ilang baro akan ikapor. Timentang inpoi siya kawai pat kabentabat kata nakaliang jong kisamla kilapan kre ya giboki ban ai nak minta kini kinong yalam kijongi namar kata ngakerpat ikini kisamla bakin wan chatmat ban ai ya kini kiboki siya kini kinong yalam kijongi kabanikong bangini ban ai siya isar Preston ngobha. Nginay ka jay tapti kalba kinang ay. Kabaan siya isar HM Changpleng. Balay siya isar Fantin Sobha. Basaw siya i MDC Badan Buram Jengi ba karena sok siyang. Oh, kublay sibun. Teka ni kapor kenapa kanom chim ya kapor bangidon kinong keren bangi kwa ba kinong keren kini apa pencai bah bat bakin chim ya kapor habang ngin keren kenang bang ngi ki pai bang ini ban syai bah ya ke ka kajing temu kajing tau nak mentakan ni kajing pencai ya kan ke election MP te ni kapor ngini yo suai kajing keren na i sar stilin dingdo i balong i way na kinong yalam jong ka party NPP hagan ni ka distrik kejongi bat hang ni hamau korwat block wat i balong ru working president jong ka distrik kejongat i sar banin ai kejing keren jong i aku menungkong ngai kublei ba prang ba he prang banyi khot i wadi presiden jong ka block ngai kublei kerpang hang ning idon sar Preston Tunsong bre deputy chief minister jong i pada bolong ru state president jong state jong i ai kublei sar HM Changpleng spokesperson jong ka party pat kumjuru kumapili sngau chief advisor ke education department idon hang neru isar fantin ubadi MDC badi EM jong ka HDC ai kublei kerpang i badeng enbin wei ni kirang ba ki ba to julong unong kersan barat ba bat ngalaban ong de advisor jogi borok ai kublei sa UMDC jongi ba kanes so syang iba pin sayok sngau ya kijing keren jogi barok sibet ai kublei ya kinokit kam barok juga parti sam da jer ya no nomor kapor kalong berengkat ni haban ya bot ya kapor ai kublei ya pi kilong pemi kilong pa kirang ba ki menteri ki sekretari ki seng samla bat kinokit kam jong ke parti nadu na terai bat hadu hajrong kerpang ya kini ki observers lani ki kini tim berlabu dari ECI banwan ban cover ya kini ke program kejongi ban page langi pendep nem langi lek nem katkum ke rules ni prosedur ke ba ke ECI ke bu dah kali yang jonga kan udon sibun ban keren nomor yang ni ngili ya kenduk ngili ya keren hakan ni ke MLA ngili ya keren sia keren ya keren sia keren ti ngam udon sibun ban ong ban ngi kam kwa ba kini ki rong ba ki balawan kinyo ban ai jing keren ke ba kam sai banganget nap ning jong pi baro ru SCP terang bani osngu ki nak kalian jonga ngasu ong tang kan ni kumba fi menta manga kajing wanrung jong i pak kanes so syang MDC kala nang pen klan yang i na ki numbers ki berit
i kermen ni ke numbers ke bahek ban i kermen scam bah ni ke MP election in yo i ke ban Punjab dan Boram na ni ke constituency ke jonge balai ngong kumta ke parti NPP ke parti ke babat yu syabi jong ke sarkar ngidang dep tang sistem ya ke jingyat dan ti jong ke parti bisa sa nem uai bokwa aban lek bat ki wei ki bom don bor nga trai nek ling juk pi baro dar ngi kwa aban yo ci sai ke roy ke par hakidong di tang disnat ki jongi baro hakendong brasor ngi kwa hi bandon bar ke parti ke babat yu syabi jong ke bor bat nga kerpat iki paj ba boro kerpang ni ki dong kursan be jonga hakade ke emle bala dep ngin long tang ka we ke jobat ke ke pat ba kata long ba ngin hep ye ke bor ki jongi hakade ke parti bat menta ko mong ong pi bangila klan kamar ngila don arngot ngile telilang tang ka we bat ngenge